Enyaro bat bendon baro manla gabor yaga sacrament bakwitam guduan balong play. Enyaro bat bendon baro manla gabor yaga sacrament bakwitam guduan balong play. Enyaro bat bendon baro manla gabor yaga sacrament bakwitam guduan balong play. Ka barom hau ba badau kun pau mensim bakuit kumba kantong hakaba miningkong kumchuminta bat barabor jinom la jinom amen. Hagagarteng upa badakun ba omen sim bakuit amen kokpa jongi upa hapane kanlong ga baku gagarteng jongme kanwan ga hima jongme kanlong ga mon jongi kumbangi rungi ma pigi balas niu yangi but wat yalam yangi sha ga jingban shoy henry to palat yangi na ga bas niu amen kublai ko mari Ria kabadam daga jinga ay utrai udan dat pa lagar kuya pa na padengi gintay but lagar kuya usog po jong pao jisu ko Maria baku kokmi jong ablay daduay na kabanda jongi ganong pom menta batagapor ga jingyap jongi amen ngangit ha ublay upa badan barbaro unong tao kapaneng bat ka kandaw bat hao jisu Chris akun ba marway jongu utrai jongi yaw balapun naw mensim bakun Yau bala khana ka Maria theisuti bala shale ben hapo Pontius Pilatus Lazar pnaya u la ya bala te pya u la her sheki payam hagas ngi ka balai ula mi pat na ki payam ula kyu shak nang shong shak mon play pa badin bor baro nang ta nuan pat ban bashar ya ka pa imbat ya ki payam ngangi thau men sim ba kuit ha ka balan Catholic ba kuit ha ga ching as lo ki ri kuit ha ga ching map ya ki pop ha ga ching mi pat ka do patak ching em bam chukut amen kok pa bam chukut ngatarwa hame ya ka met pat gas nam men sim pat ching long play ukun ba I a jong me utrai ken ra jong yu Jesus Christ pan ten piang na ka panda ki pop jong I pat jong ka parthe baro ka we Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Namar gajing sha shitam bagardit sa jongu. Tois ne yangi badi kapate baro kawai. Kok pa bam jikut ngatarwa hame ya kamen bagasam kamen sim ba jinglong play ukun ba I a jong me utrai ken ra jong yu Jesus Christ ban ben piang na kapanda ki pop jong ni ba jong ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi ba dia ka birthday baro ka way. Opabam jukut. Ngatarwa hame ya kamen batgasnam kamen simba jinglong play ukun ba I a jong me utrai ken ra jong yu Jesus Christ ban ben piang na kabanda ki pop chong ni ba jong ka birthday baro ka way. Namaga jingsha shitamagodi sajamu. Tois ne yangi bat
yaga birthday baro gawe. Namarga Jingshanshitam Lakodi Sachamu. To isne yangi bad yaga birthday baro gawe. Namarga Jingshanshitam Lakodi Sachamu. To isne yangi bad yaga birthday baro gawe. Namarga Jingshanshitam Lakodi Sachamu. To isne yangi bad yaga birthday baro gawe. Namarga Jingshanshitam Lakodi Sachamu. To isne yangi bad yaga birthday baro gawe. Namarga Jingshanshitam Lakodi Sachamu. To isne yangi bad yaga birthday baro gawe. Namarga Jingshanshitam Lakodi Sachamu. To isne yangi bad yaga birthday baro gawe. Namarga Jingshanshitam Lakodi Sachamu. To isne yangi bad yaga birthday baro gawe. Namarga Jingshanshitam Lakodi Sachamu. To isne yangi bad yaga birthday baro gawe. Kopabam Chikul. Nadarwa hameya kamel batasnam kamel simba jingisynei-blei ukun bei ejongme utrai ken rajong yu Jesus Christ ban ban biang nagbanda ki pop jongi ba janga birthday baro gawe. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Kopa bam chikut nadarwa hameya kamen batasnam kamen simba jingisynei-blei ukun bei ejongme utrai ken rajong yu Jesus Christ ban ban biang nagbanda ki pop jongi ba janga birthday baro gawe. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Namarga Jingsynei-blei bagardi sa changu. Jingisynei Badia Bapa Gibashita. Koblei bakut, koblei badan bar, koblei ba imchinam. To isne bat yaga birthday baro gawe. Koblei bakut, koblei badan bar, koblei ba imchinam. To isne bat yaga birthday baro gawe. Bakut koblei badan bar, koblei ba imchinam. To isne bat yaga birthday baro gawe. Kali dani jonga Jingisynei-blei ga Jingisynei-blei ga bakar soy na ka shadem ukpa bum chikut. To isne bat yaga birthday baro gawe. Ko Jingisynei-blei ga barom bakrau tam. Nia Rodia Jinklau Jorni. Ko Jingisynei-blei ga jingmaya bamla shempang. Nashanya Ko Amen. Jingisynei-blei ga umpaliu bakar soy na ga jingmaya jonga Trinity bakut. Nashanya Amen. Ko Jingisynei-blei ga ba omla ban shempang da gi priune da gyangal. Nashanya Amen. Ko Jingisynei-blei ba mi ga jingim bat ga jingkmen. Nashanya Amen. Ko Jingisynei-blei ga bang kham korban ya ga baneng. Nashanya Amen. Ko Jingisynei-blei ga talong ki kam phala bat ki jing phala baro. Nashanya Amen. Ko Jingisynei-blei ga ba kentho bya ga birthday baro ga we. Nashanya Amen. Ko Jingisynei-blei ba wan her sha ga birthday ha ga tur ka tin pala wan long do. Nashanya Amen. Ko Jingisynei-blei ba mi na ga di mo ka do do Jisu.
Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei badon hapo kadon da Jesu badap Jingisynei kam tam ya kinong po. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei badon ha ka Eucharist bakoy. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ha ka baseng ya ka balang bakoy. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma bakoy. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei bapen mang hak yangi. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei basen rang ya ka jingem jongi. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei bagthub yangi kam tam ha tamir ka jingyak. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ba ayangi ka jingim pa ne chuno. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei badon ringkat bat ni haman ki benta ka jingem jongi. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ba yada yangi na ka ding de job. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka atiar ka jingkala ka bamut ki nong po ba e donut. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka jinglingo ki angal but ka jingbam shimpang gir yukui. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka jingbam la shimpang ya ki jingmaya ublei. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka basay yangi na ki jinjin jar baro. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka talong ka jing sobat ka jing command jungi. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka bakhod yangi na ka jing suda sha ka jing imba shisha. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ko pans nge jung baro ki jing tau blei. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ha ka pa baro ni o Jingisynei. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka jing thangan patyan ya ki do ki baling amen sim. Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka jing kermen ki do ki badu jing kermen. Jingisynei-blei ka jing polite na ki klam. Jingisynei-blei. Ko snam bat ka batuin na ka do na jong Jesu ben long ka thamay ka Jingisynei yangi. Jingisynei-blei. Ko tuin na ka do na jong Jesu ben long ka thamay ka Jingisynei yangi. Jingisynei-blei. Kotai Jesu Jingisynei-blei. Nama ka Jingisynei ka jamai. Kotai pin kalai yangi habangi telot bor. Pin koi pin kia yangi bapangi basitan. Pelai ludingi na baharagi. Lindi kabasunir kabangi yaid. Jesu karko kardo yaki kasemjun. Yaki bapangi hagane ka por. Adwen hagabangi la jan bahapar ka jinga ke Christmas. Iko aban pediang yo jimpin jan pura naga jimpin jitom shi por jaki. Ko Jesu karko kardo yangi bay kamtang yakini ikul kibashim benda hagane ka jing duwai. Bagi lagu hakama jame yaga jinga nur jangi haga jinge. Bagi nges kem baga jing nga e jame kana bantu il halo jaki. Bagi ndut yo jing lai duit na bahara ka jing shitam kabama gidon minta. Shinti pura igi bay ko Jesu. Kadbangi puson naga sam shispa ari. Wala pinling kahort yagis ni jonga. Koblay jonga na o. Washim no yanga hama shiteng jingim. Kisnem jame kotrai ki ne pateng la pateng. Na duhindai kulam melabu nongrim yaga portei. But ki beneng ki de ki mati jome. Kinduno mete me yaisa kin jot rinjain kumti bad ki jano mete me ailong kumju kisnem jame kimdon jinkul kikun ki shakri jame akamat jame podrai hagane kelema ni khot kar pad yame koblai joga watnim shimno yanga hamash teng jigim ko Jesu ai kane kalong ke jingtuai jongi ivei pa ivei minta ba menang jubab yangi menang shimdi pura yangi ba menong sha bangin jok bangin du jingim kalan mame ko Jesu kalan ke jingtip jame bangin ong im bangin nong jok ai ka bon jame nang mathia halo jongi minta Jesu ai jimban slay jongi tin kanang duk yangi minta ai bahar ki bapangi ba shitam ki nangia bor tamai halo jongi minta ai ki inga sembara jok bara sumusi ki nangia jingtingen minta Jesu bai kner lagati jame halo jongi pen kudi ki bai pai bai don ki kun ki bakitram don ki kun ki bang don lat shuben sitak ki garam chuki don ki kun ki bas no jinjara ka jingim chuki kam da me agane ka yam Christmas Jesu ka bangila janba pangira poi agane ka sni pa a jone jing duai na bena Christmas shimti pura yemi ko Jesu don bon ki kun chuki ki men ki para chuki ki bangju pe pam kim jus no toi ka jinga don chuki jingim patne don ki kun ki bang tre ben ka lang ka pamut don bon ki himen ki para jungi ki hakappo baki pinsan ye ki pop jungi barabah ko Jesu bai hagane ka lima menakner lakati jame halo bahar ki kun ki pinsan ye ki jinglom jungi ba ki jinga haina me wat ka taru kim babe kim sosi kim tre ben ka la ka pamut
ai bangor ki gun ki basakama kinang yo jinai kan kala ka bon ko kiman ko para to ngi duwa kita ki nom popular bhaisha ubale they say don't gun na prem joki ki bas mausi and rakin tipshu baki de man paisha utrai let's say kila du hallelujah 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 Jesus Jesus hallelujah hallelujah Amen.